Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Ha kasngi palay jong katayo ka artarik ubnay nailor arajar arpuway ka Batisi TV kalayo ban yakren bat UMLA barim ka Nongkrem constituency uba Arden Miller basayo moj halor ki jingjia ki bala jia hagini ka jilla jongi hagini ki sngi ki bamenta ki bala kta ye ka shangsuk shangsan jong ki pajba la ka long na ka daw jong ka jingmi ki jingya ka jia ha kaput bat ka asam ne ka daw jong ka jingsha siat yap jong general secretary barim ka seng HNLC uba Cherry Starfield thank you ka bala jia ha ka step prangap jong ka khat lai trik ubnai nailar arajar arpuway ha ying sa jong u ha maulai kanton masar Haga jingya keren bad uba Arden uba dairu unong yelam jong ka revolution yada lakari ula ther tenge ye ka sorkar MDA ka balayalam da Konrad Kongkel Sangma da ka baong baka dei ka sorkar ka batlot bad ka bomler kam bad deiling baka jingtlot jong ka sorkar jilla baka Asam ka shlan ban kentor put kha hakini kisngi Ula ongru bo menteri rang ba ka Asam Himanta Biswa Sarma ula dep ban yoi kendiang baka sorkar Meghalaya baka dei ka batlot bat dei na kata ka daw ka Asam ka not ban shim kabu ka Meghalaya kat bahak put bat kiwei pat ki jilla kum ka Nagaland Mizoram Arunachal Pradesh ka Asam kam not namar baki penibor bat kim sha jem bat dei na kata ka daw ula ong baka sorkar kam dei ban shu sha jem bat la don kam ban ya peniboru ka sorkar jilla ka hap ban le lum kumta kan ban yo ya ka hok lejong Uba Arden shimla pediang satya ya ka jingyamir jingmut jong ka sorkar ban pentrei kam da kata ka buj ya ya shim ne ka give and take policy Ningkong ni ban shai kum ki pai ba kum ki try muluk ki try jaka dan ki try jala ba kamut bangi ngim don yu purusa ni don yu purusa tenri shimla pen scam yu to purusa lada pipai ka kum ka Assam Reorganization Act 1969 hal to kila patai sha nam ta kata autonomous state kumno uito purusa mo nang ta da pipai se ka North Eastern Reorganization Act 1971 hang to la patai sha purusa kapadi bangi kum ka jila me kana ngidon yu purusa ngidon ya la ujong purusa namar ba upurusa mo de ki characteristic na ki jinong juga state na lor ka population mo ka jinong pa te Henry namar ka jing shimsting jong ki dong elam jing matala bon hokli kisna Nadu bangi yo yang laga jong jela kim shim la shim ki jamban scam kita ki mauput ki jongi ki bangi ladon ban pen scam ban pentikina ban plate jinguru kumno ba katai ke boy ke jela kanum kuntuk put sini la shugi kumto tengala kren pun sen ya kene wala po assembly nakan ma hokani ke tem ke balada ila ya kren bah ba kalini itu ki jinja mo ila lecture ki jaka kapur te bat ka sorkar ka blada pu namar bangi ye kren bat shabar bat apo shabar ngi lek apo assembly ngi tai ka pelong ka sorkar bakan wa di kelinti ba kumno bangin pen ie ka ta jingom try ka ji da ka ba ki persan ba dokumen ni ki kat kisla ki badan sport order bat lada ye kata ki lada pan ai pan pen ie ka ta jingom try ka ji sha ka sorkar ka sang ka ba na ka le nga smo kho nyo mo bali min ai mangi ye ki kot kisla yo ki ka ege ba kila ban le na kalian gajuki tendi kala ya kata ba na kana hoiti kisnam kam da long tan hadu kani mo banong ba ka jinjur ka jinshur juga sorkar asa ina hakani ka kap ka bamenta ba hadien ba ni iba ka don jing ku chimsa jongi juga jala jongi bo chimsa juga asa iku kinang shur manang the banang penibo terliasi ka ege ba penemo wadi ngi ka ege da kalau pernah nomor bawa uci bersama jangka asam i ke jingtrot uci bersama jangka jalan megaya. Ti bak uta uci bersama jangka jalan megaya apa ususu shay mudi hummen badan hapo asam. Mak badan kitkian aku kapor bapan semai uru. Wah prank pandemik udah penishim mentaban pedi kata kejengan lagi jing so buram ya aku hemata pesua. Dan mereka eka jimi kamu nak kebi tenat pak nam tajui ke jalan. Lanang tentu lanang syur, bat lanang penibor. Ti ka tahu ba hi kalong bagi jengi ke sorkar ke jingki nang lam jingki tolak ke mau ipi ke jing tolak ek sencha kara
ini hapan suatu udah nopol. Pada ini suatu ba kini kenang sure. Nasa ke jalan Meghalaya akan hapan peni. Ya kata kecing keran ke jengkar. Pengimlah bersyarat mah bengitip ya kecing try kecing. Tenbrai lah susah. But kayak bersusi kalau ba kecing ni haba kiwan tur ke asam ki kenram ki le ban kenram. Ba kata kali ke dawa ke ba penong ya ke sokar asam kan sure. Tenbrai ngat mau hakini ki senam ke bladet. Ho kadang kecing persang dari kamjul kamsyul kumba kasyul mata. Tengi iru ya kata kecing long ke jo hemanta beswaru. Ba isyur hadu kata-kata namar ngatai wi kecing plot jongka jongki nang lama pok kasar ka asla. Ba udah nu adu ban kentok ba de mengi pen ban ki ba kentur pon. Pi ka ba penengok ka ba pensayangan. Menu ban nge na prem jungi ban ba. Ka Meghalaya kentur pon. Ngatai ni isya ba mde ke Meghalaya. Kede ki sinong khasi baki ki kentur. Lare pi pai shaboy de pi pai shwes castle sa pi pai shjentes. Tapi asam ka ba kentur pon. Kibre ki penar ki hoi ki chini mo ki khasi ki beran ki tem hoi ki khasi ki beran ki tan penar jadi sebab ki khasi ki beran chuas khasel kini ki nong shom shino ha ki tu shino dan mar kata nga i ka daw ba hi ka bapnong ba kani ka jingkan report kan jur du ko ka de ki ji shai ka jo shimsa sa jo ka sa ya ka jing trot shimsa jo Meghalaya phi da ka baborom se ya ka hedit ka we ki jingkling na hapan shu mau hapan shu penrembe ya la ka jong sarkar hiu ngatrai bangi kran ni ka border te kai ke bangi ha ka jing shara ba na kale chief minister jong ka sarkar jala Meghalaya dibute ure ban penan kam no ya boro ki badan ka bentar ki batip yo puru sam ure ban dese mo kita kistik holder bangi ong ha ten pareng namar tamo u maro yunumte oh kidan ki beri ki bakhamte yeu hagabri bat ki pursa nang ta check ek record jo ki sarkar ki balale kumnu ki lapan khre ekani shakhma bat ngasmo hi ba chief minister tang bat chief minister jo asam arngol bakin churai ya kanu kunu kurai khand minjulang jo pa kamno ko palapan pria lani khand minjulang jom ki kishno ki badan bat ude ban nang ru ban jet kai ka ba khama e ka badan kam Pia ka por bangi tang ngarangong amli ni kan ngo to ban pembe to pusam skala ban por kat to kan ni mereka ai bangi ni yang kalau mbet ban pinchitom ban show ban penmensau mo ban pinjinjari ki bring ji ban po pusam ti kata ka shongsuk kala don ka bomot kan ni ka shongsuk ka bangi krem ta ka don no to ko pon man ni ngem to pusam ni su to ngindang ye krem ni penbe mo ni ne pinshisha manu bolong trai namar nakaleng ko shimet ngam priang ni to ka policy bagat sarkar jala mata ka kren kani ka sarkar ka bamta ya kata ka give and take pia ma fion give and take kamot ka don ka jing sim ka jing ai mar klem tingingin sim klem ayu no ka asama bangi klem sim di to asam boyo ni lara kalong gumda lara ki menjer banai ni ki jaka ki jingi shiri jaka nak ni ki kha ar li ki bak asam ka kentur ka bomot ka asam ka boyo no ngingin yo no ni be te dei namar kata kata ngang iba uchimusa uladei ban lom ban lang ya kitu ki jaga ya kitu ki briu ki riurang ba ki batip hayu putusa haswa ba pipin shebet tambaru chimusa armut kunto ka jing pe tang preng armut na so kamno ko bade kita tahu tu komiti ho adin ko tu ki taw ta rei long ka e ka ba mi na ka jeng kren ka mi na kitu ki armut hadin on ki taw komiti le sikil abania te ka e ka ba mi nang ta temut kata ngin hapan perkhat Pika wishwa ngatrai hani ngila banong kadai ka habidi bu putusam ngin hapan sotu shai ba hadu kanu ni shania ya ka asam bakan khot kita ka jimut ka jabkan ngide ben yo shwa ya kata ka jing shai mo hadu kanu ga asam kalong sincere ni ka khot sha baka kloy ben pen ben ngin hapan sotu ke ki problem si jo ka asam ke ki jing jo asam nomor ka asam kadai ka jala ka bai shurut bat baro te kai ka banga i kalong ba haba pitip bak asam kay tungko lajan bon ki jala po Meghalaya opo north east namon ponong ki than chatai lamini pila de ban sutu rupa ba kan persang hi ban sim ka bu na kanu ka jala ka ba kham tlat te ni pen i ka jing tlat ka ju
Teh bangi peni ke jing trot ke jing asam musim ko bu. Teh bu asam musim ko bu ngathai kane ya ka sarkar jelaj ni bakan yang mangia thai ku pai bangin ma ban susha. Ono baka sarkar kan perbet ni hon. Te ngang iba kai ke badon kami ngi komentar kalau baka sarkar selama ka di ban peni baka ka scam ni kan. Lara ka sarkar asan ka peni bor wat dani bani peni bor ngi hap peni nginum la padak mu namar ni la don ya ka kom perkhat da kalinti ke bebe da ako da ka je kren mo. Te namar ngangi balara ka don ka bakum kata ka jinge tum kho. Namar ni de ki jela hapok kari India. Kadon ka central government. Kadon ka judiciary. Ngathrai ka central government kan hamal interview. Ndeh bangi ska monu bentukular. Kamal jas ganu namar dari pisu syak atamu ngila tip syai te pakai sarkar asam kanum no let's say kan kami tu ko naga kan itu ko jinge pumiso let's say bar ka arunashal kini tu ko jinge kadon be ke jinge pribor kita dei tang ujala me gale abong pribor te shanu ke ni yo e kata ko hok jinge Habakren halor ki kenrum kenram ki bami neng ka jing sha siat yap jong u general secretary barim ka HNLC uba cherry starfield thank you uba arden ulo ong baka sarkar kamla ban thet kti namar baki pulit kinam nut ban shim kat katai garai ban penyap yo ubreu klem ka jing tip jong ki bor ki ba halor Hakabaya day pat bat ka jing pelat jong uba la kamen rembui ka trat ki kampo ying hadien bala jia ka to ka jing jia uba arden ulo ong bala da day shisha bo menteri ka trat ki kampo ying don jing tip hakato ka sngihi ula day ban hiar suki no shisendon hanrei hadin arsni bala jia bat hadin bala wan pai na ka jing penher lama na nongston utho sha menteri rang ba ban pelat no yo u na ka trat ki kampo ying ka bala long kumba usutrwa Shushu uba arden ulo ong balada menteri katanat ki kampo ying don jingtip shisha kadai ka jingja aburam ka bakrau ya ka jaj benreu jongi bat ka peni baki nongilam jongi amtang baki la penle ranya ladi baki dai ki batlot ki bamlek ang hakmat uchi minister jongi Henry kila thadru ya ka jaj benreu jongi shaka perthei ba pleng ka jaj benreu jongi kam don nong yalam kai ka daw ka penong bikin mi kini ki kenram ngathai nim don kam ban ya kelan choi lani banong ko bong hak tien nong we mo ban beat around the bush kam dan jimot ndai nin hab ban keren be hakama bakata hi kalong ba ka daw ba ka ba penong ya ka jelaji bakan i kini ki jeki lapiong sha border lapiong kani ka jimi na ka jimi set ya yo general secretary barim juga Chelsea mo kadai be ka sarkar kan melaban lagi nak tak jengkit kli te ka sarkar kalau ka daw ba ka ba permi ikini ki kendam ka sarkar kalau ka daw ba ka ba ka tunrai jengkini ki jie bat bali kali jom kum ni mata namar ba nadu ba kawan gani ka sarkar mo ki jingjang thai ni kan mau ki ba mi be ki jing ki pai ba bat ka ba ka sarkar na ka por ka pasang banyalam bakala ki pai ba te kanu pila banyalam bakala na ka por kani kala pun kadon kata ka jing ing ka mensim jong ki priu kham ta ki kon sama ki jing bat kani ka daw ba plong ta batan bethe let's see ka chabni pai te nagaleng ka jung ahi ngamdan dak moi pa no ndenge i ka jing trot jong ka sarkar ka jing bam Shimkya jungi no yalam gijing ki badan haka sarkar habang ong ka sarkar kamot ya boro ki badan haka sarkar hot u chief minister kumagite is first among equal te unum la ban la gijing ki ya kanu gono banta then re ka council of ministers ki be don lang hang ta ki partner ki nam la ban la nak ta ka jing ki bagin hapan shim halor ki ki kendom ki jing jaman ka badan hapren jungi haka ni por ka mata pi kumpo pi ong ba u home minister dar baburam ba la kemen remboi bori emily jwe sang UDP ula hiarsuki tendring athai kata kam de ka ba biang bagi nong gen u klem hiarsuki pinda pe pa u uterwa ban pelat ngok yang ang ni kada ki jing terwa ti lada kat u home minister u terwa kat kata ka jingja ka ba David po ke department jung ka trak trikam ko jung mo kaja
Lalu Home Minister umtip. Lalu hi deki pulit ya kene jingja. Kata duput ban shime ke jingin jubri. Lari pi ban resign be ban hash pi be. Pi priang ta song pi ndengam tresho. Kadi banong kumta. Tinri kajing terwa kajing ul ese hadin kanusi. Hadin ka khatsan trik kajingja kaja haka khatsan trik mo kaja khamai tinri uterwa haka khatsan trik lesen lawan pai na kata function independence day function. Lada dei ba umtip lada hi mas mi ka khobor baja kumta banong yang bani ka la long pala kumno nga namtip ka kata ka operation kini ki jingja ki pini shai ba ka sarkar ka tip badai ka sarkar ka ba ai kani ka jingja mo ka ba ja haga khala trik kam de ka accident baki ka du akhlam ki sia ka don ka encounter ya kadai ka pre-plan operation sanctioned by the government. Yang kata ngim di ban parla. La sanction ni kini daga government. Di nomor kata kata ngi ba ka e ka ba Home Minister ule kadai tang kini ada ban chupen bi pa ba. Nomor ba kasang ban ki ngan persang no ban chupen bi pa ba. Tendri tang hadin ka to ni wangan hapan beteng ni ka kam. Pila dar dei shisha u no ngelama u basmuthu brandon ni kata ka self respect ka mo na tham di shuan pren la kam dei khem gajik tip ta ka jing ship yang gajik ka pani ba uru tip ya kata ka operation ka pani bu shu kor ya ki pai ba ke ba bon u persang man pen thami pai ba ta kata ka dei ka bang ngai ha ka bedi pa ka resignation ka jong u Home Minister da ka buram ba la kamen bu te ba kini ki seng ka mo pi ki ba don nang ni ru ha ki ikat ka ni ho nyim ka mo pi mo kai ka ba ka sarkar se ka perkat ka kreni kita ki kam bangim ko ban pensyul ki kam ki violence baru apa pliang tandri ka chin persya ajo bobol melangwat mangi ki persya ya ka rukom ka sinjam ba ka sarkar ka shin ba pilih siap ya brio hayi yang minister ba brio buran pergi jimpang bara kamat ki ko kata ka ba kata ya ba ni la ban pliang ba ka sarkar kan nama kali hi ka state sponsor act of terror na la te nimde ban bakai kata ya ko baki ba ai bon kimde ban sotu paklai kata la da bishim ha kata kaliang bala do chief minister le ani Home Minister umtip ya kini jingja la le hi do chief minister atrai kini jingja burung ka bakrau ya kata ni biji mut kini kino ngelam ndei tan baki peleran ya jadi baki lam ki batrot ki pamai ban ang ha chief minister ndei ki tabru ya kejat ndeu juni hapring ka partai North East la nongan da keren jangai kan hapring tang mangi ki para dulu bapreng ni kejat ndeu yimdan de kenangan ni laki kala dai bangin i mo ya kanu ka jing le la ni reaction ka ba di ban mi ne ki seng ki be snop sarkar bangin mlaban priang ya pokom gani kadi bendon to butlum la ni spine begini tenrei kumbang ong lada ha kimdur balai komta kapan pau bak kedon bentaran ha kapan rai ingina ya keren ni to parti UDP mo kita kino ngelam juga seng pi lada ka seng kamla pan air ultimatum kamla pan suong ko bot em pai ngila MLA jing ro ya tendre umpalai kata ka kalong ka argumen lani kania ka betul hadu kata ngimla pan priang lada ka UDP kadai ka UDP ka penong chief minister yo konra ubaklam nong watang MLA na try pa ba onom kled ya kata mo la nam dei bagi UDP ka shim ya ka senjaman plong chief minister yo konra na try onom nong chief minister mata ti la pipet na ke jing pau ko ba pau shaba la ni shipet ni analyze ni pinchong norem ka UDP ka di ban ban penyang ban pensyong yo ke sokar kat ba kamon ma de maka ka pathum yu chief minister ko penong ba ai kat ya kata ka bor mo udah di semua ya kesini UDP kini bana balik kimla ban chupen bi nong ba parti kini ada kajong ki MLA kini ada kajong pa ba am tau bisa tekeni hi ke pedi ba ka parti bukan haban shimi ke jing la ka parti shisha ka smo ba ka kani ke jingle ajo sarkar kalau ngapa palan wadong bangimon na ke jing sha ka mangle no bali mi na ka sarkar nai perkhat ke iga banja
ni seperkat adil lada pilong shek tegi nongelam gi baklai ndai lada pidang buat itei bor buat itei syuki buat itei buram kerdan klem perkhat ke buram juga jai beri pa penjak buram ke jai beri tegani hi ke jing trot ke jembam dan jong ki nongelam ni segi papian hakini ki haki sengsan perthai ki ba don haka sorkar mata bat gadi gata se ga kombo pi amopi ushim star esi ushim kaburu ya ta ka jintrot ke juki bola ban le ka bomon le si ulala ban det puli lendet ke jinong juki ni ki amri hasi jing agini ata ka shki la bya na e bor bya ta bini so shki la bya ngan le manga ka bomon ka ja bat ki shim star ki berim ka longom ta te nyem la shu bangin kno e ki wege ti ni hapan kno ye le di mo ni hapan pai shale di ni hapan pek shale di kini ki kendrum ki kendam ki bami mataru ngaso no mar bangi kum ka jabri tu tengi la so sarong pat tangi le de ngim pechu ha ingi duna pechu ma hi ke jongi baki bri ke sio ban shem ko bu te ka ding na gari ki kini no ngalam ji ki ba tomat bat ki bam le rani kim le ran ban ong bangala terwa ban wen lo inga tang hapo ka tu ani si no em ngan beteng te ngini kerana yui ki bri blong shameless nga banong dak tem pareng ka bakam kor mo ka penleran ni dai kita ki penleran hikanu kanu ka uso jong kanu ka inquiry le ni kanu ko jing tok ka shong e hak ka sincerity ba ka portal will jong kita ki no sen charge rela de ki no sen charge ki ki shutung bamban se kin wa ro ikilat kilenti machubo jingkli mentai pi agabri bi kani jing dawaj ki babon ya bari ban suspend ni ki polit ki badan mentara jing set ya mo you just get rid of joka HLC kumno bashi ba kin ka sarkar kan pinstom ba ka pha hi maka kalau khompong upaya dawa bari ban pinstom ni ka sarkar kan wat kilat kunu ban yadai ki kata ka de ke bangai ma kan wat kilat ban yadai ki na maka pha hi maka Pimut ki polis ki not ban operate ya kanu ka operation ka hadu ban peniap ibri lar kim padio ya ka prior approval jong ka state government la da de kam tatik la di ban suspend mut ucilin sa ukran ka u contradict dal di bi itu ko haka cikran ju da ka cikran ju hi ong ko balong mata ki police jingi police kala exercise restraint ba na kata daw kam da tan ka jing men sa ko jiap jigi ri ba ki bun man ki police ki ba man sa ukuran gumta hakila pathai ko bor thnri ki tu ki police pan jong ka kan ho police jong mo ko ro outpost la suspend ki na mar ba ki exercise restraint no la dam de exercise restraint ma ya phe ku na samla la de ku khon to police we set ye te hangno ka ingin chania agni sarkar ba kran de kumai ka bali de kumai te kanu ka inquiry le ni kanu investigation ka shong bai ha ka sincerity jong kita ki shong ka por i don chana em ta ka portal will ban le ndai let pi phai ka MESL le pi phai ka linga jingja man ta le pi phai ka themator kam dei ba ki le ki kwa ndai ki le tang kum no ban diffuse attention kanu sin la ban pen jai ya kani ka la de ban tem ni kani ka jing pitar ka jo pai ba te dei na mar ka terapi i mana kani ka jinja bre menta ka pathai kumne kani kala par ka jing bomon ka jing ing de ju ki khon sama ka ju ki pai ba ya ka jing bam ler kam ju kani ka sarkar hakilian baro kata ka long la rek ngi kum ki pai ba khindiat ngin shom ngin pet ya ka statement jung chief minister ka statement jung home minister ya kata ka jing ong ju ki bi ki I free hand kata mo ka de ka prior approval ka maki polit ke sabu bale kunta lemda ka dei gumta lemda dei hi baki ki ai kata ka prior approval ka jing munjur shwa ba ki le ka ki polit ke lemno kenum no ban shim to sinja namar ka ni kam dei ka accident kam ni ke jing tung kho akhraw halin tia ka don ka encounter kani ka dei baki le ni ye mo ate bu briu don ye mata ki kam ba ka intelligence jung ki ka pia nga i ba ka intelligence ki ka fail la ka sarkar ka biang ka intelligence ka jong ka kumnu yo ban pin thai bom wa halak khra la dei ban la ban pin thai bom la dei ban lam na wot ba ka dan ga jitmu ban pin thai bom ka intelligence ko sarkar ko borom tak long zero la da ka intelligence ka ka biang ki de ka note ki thia kamera ju just ka tri bare ba ki be thia ang baro kit se ki khon bakli ka no ki baki kata ka intelligence
mentapin kok bakat kum ke intelligence ngilap kalau ngilap manu ban ke jepi apa fifi tika don ke halenda tamaya kata ke pengen keren mo ngin hapan toket ngin hapan kangam jili ke daw ko popolo shakanika jinja bakan bi adu kan kani kata ka pai ba si mata u kumo ipi u ing bitar ya ke jing bamna jole ke soka bat ka jing ndai tan ke jing tlot ndai ke jing plate jimut ki kam dai ke sensa khara ka jing plate jimut ki ke dei kum no bakan ya mentoy kat pa kidan dona ka po ya di kum kita ke no sensa kim salah kalau ke iki ke sosi pengini keren dia kata ka bentar ka baki ta ke no mi khmat ji ki le se ki shim ka bu ki no ban keren namar ki smo bu pa ba ka si ji di bu keren pe ya kai wajah macam tio mata wa keren kai ki baki keren ki mo dun pernah ngai bu pa ba da u kan ma tip u peni hi ki ne ka daw ba ka kata